Hato fidan ke jingkwah ke dohnud ke jong fi. Kata ke ke jing keli ke jonga ia ke banga kwa ban keli fi ne ke por ke mentang ngai. Kumu samla udan ke jingkwah, kumu rangba udan ke jingkwah, utemen ru udan la ke jong ke jingkwah. Banga tip fidan la ke jong jingkwah le si ha banga kren ia ne phila ban pin kan mail de ke jingkwah ke jong fi. But kidon ke jingkwah ki ba dei ban kwa dan ke jingkwah ki bam dei ban kwa. Kidon ki jingkwah ki ba long ke ba bha, kidon ki jingkwah ki long ki ba snail, ki ba long wicked, ki ba long bomman. Ba ngai kidon la ke jong jingkwah ngai. La do briu de bo reu blai udan ke jingkwah. Kita ki ba long ke ba kenja mensim le kita ba kenja blai le ne utau briu ba dan ha ka perthai udan la ke jong jingkwah ya ka bom penso bahai la diru bat kita ke jong ne ke perthai. Ka ktir ke jong blai ka ong ye ke ne ha ke sngi ke ba menta. Kong tu penso bahai yela diru how try te un ai ha me ke jingkwah ka dohnud ke jong me tu penso bahai yela diru how try fitep ke jingso bahai ka best tam ka breu un yo ka dei ka ta dei ba udan ha ka perthai rei ba udan how try banga shem ye ka ta nga sungso ye ka ta banga I ka ta nga pule ka ta ba breu badan ha ka perthai am dalai ru unum yo ya ka jingso bahai ha ka dohnud jong ula ban im sngo bahai menta rei ka ta ka bahadien wa ban seu da ka dor ka barem tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka menta la da fidang im ha ka jingso bahai jong ka perthai bahai ba I no namar ba ka ta ka don ka dor ka ba krau ka ba pihak ban seu hadien pat ka dor ka ba krau ka iki wa ka perthai ka ai nothing is free kamdan ka iki ba shio pihak ban siu ya ka dor ka barem tadeng ta la fi kwa ban pen so bhai re ba ka ne ka perthai ka jingim ka bahadien ka de ke jingim ka ban jatno ka jingim ka ban lali ka jingim ka ban wan ra ke jing so si ke jing thang ya ka ba don teng ru ka bam la shu ban shna tadeng ta na kwa ban karpat ye phi ka ne ka sngi ka bam ta ba ka ta ka long pen so bhai ya de how try ndai ha ka perthai ndai ha ka do ka ni bunai ya ka ba ngaong Bangladesh keren ru agini kisngi ba kidan kijing plan kidan kijing thmu kidan kijing perkhat mengnya di nya bam ngi le chini shatai bangini le auria ngi le ki be jaklat what I ba ka ta ka jingmot ke jongpi kan urlong hang nu banai ai ba pin pen sha jing it no in ka do ke jongpi ke ba ka do ka pan ke ba ka ni ka prai ka pan am pen sha jing it ya ka ta la ka do ka pan ka kiat na ka pan ka biar na ka pan banya di banya bam sngo bha ne banya auria sngo bha ka ka banong fi pen sha jing it how ne banai bam dei tang ne banai ba ki ski ki banang wan ro pen sha jing it ne ka do na mar la fi aimon ye ne ka do ke jong fi am la fi aimon ka mot pi pin sa jat tadei ta ka banong fi ka ne ka ski uni banai jong jing dwai ko mangala kran man ki ni ki ski nu benai jong jing ai ngo pen sngo bha yela di ha utrai kamot la fi don ha utrai kamen sim jong fi kan kamen sim jong fi kan long kamen sim ka basuk bala fi bi don ha utrai fi yo ai ka ta phim don kamen siu dor pitim na man yo ai jing sup phya ban siu dor pitim na man yo ai jing kamen phya ban siu dor dau ki eki jong ka perthai phya ban siu da ka dor ndai ka ba dei ka jong blei la da siu dor tadeng ta ha fi yo jisu u jisu de sim ke jing sup tadeng ta fio ege jing sok fio ege jing kemen fio ege jing tengan fio yu men sim ba khot tadeng ta long kat ba long ja kat ba ja fi hon ka men sim fi tengan ka ta ka download ka jang fi phim dan kam ban khuslai ke ru ki breu ke ni banai le kim don pisa ki sngo leng a na mar ba hap thiet ka ta hapen biang ka ta shibon ki shopping list ma ka shopping list ka shibon ke ba fia ban le bala da phim dan ka pisa kham ta ma ka perthai ka ring ka batan ka wan ra ke jing so si ka ra ke jing khuslai ka pelong ye phiro bin shimram nang ni nang tai kan ma wa bi shimram ka ram kam judai ka ba yo ai phia ban siu pat ka jingkali ka long la da phim dan man ta ban thiet ki ta ki ke fi khmi an ti fin yo pat ka ta ban siu hadien ka e than tadeng ta nga kwa ban ong fi ka ne ka sngi la da fi la yo yu trai ka jem ka jong fi la da fi yo yu jisu fi la sngo bha ba la da donnam dan pi sngo bha la da fi donnam dan fi kemen tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi o trai kwa ban ai ne ka khubor ha phi ha ne ka sngi pen sngo bha yala de ru ha u trai ai ba ke ki phi le phi sngo bha bo trai pe ya phi ru sngo bha phi pen sngo bha yu blai phi le ai ki bo trai bo pe ya phi am ani u sngo tanat ba u sngo hieng ku mu khpa
usngo khan kumukpa usngo sarong kumukpa how pile ye ken na ka bantau try but ka ba kham sngo bha how try ka long pala da pila IT si shai la ke jing ke jong phi how try bo new banai to IT no ke jing ke jong phi how try but la phi IT em ka ta ka dei ka bo phi pen sngo bha yo blai but dan ka no ke jing kemen ha baneng ka ban kham kemen ban ye ka ta ba ka ta ka long ba ki angel kin yo ban tho ka kerteng ke jong phi ha kitab jong ke jing bagi angel kin yo ban register ka kerteng ke jong phi ha baneng kanum dan ka wei pa ke jing kemen ka ba kham kemen ha baneng ban ya kata ken ya ka ba fi pen sngo bha ya de how try ke ka ba fi IT ya de fi pen sngo bha ya de fi sngo bha ka benang ru kan sngo bha ba kata ke jing IT ke jong fi ka ne ka sngi kan mau kan rai ya kata ka bom jukut ke jong fi ka mo la da fi IT la da fi la ai shai ka download ke jong fi on jisung IT ha me ge ya de ba ke jim ke jong bar wan ha po jong a try shong long se ma me long try ma me ba ngai ha ba fi IT ya de kumta utrai us im ke jing suk wan ha po jong fi ba kum tau yo man ai fi ta ke jing suk ai fi ta ke jing tengen ba ya ke jing kaman ba jisu yang ke jing khang wa ngai yang ke jing khang ba nga tiet la fi kloi wan ple wang ye khoi miet ba fi ni yo e khoi ba nga ka jing em ka ba hau trai ke jing em jo ke jing kaman dan jing kaman tat kum kane dan jing suk tat kum kane ka jing em ke jong fi ke shudap itang ke jing phu samar ke jing em ke jong fi ka dap itang da ka ta ken ka ba fi shu kaman be halakasmi to pen so bha to kaman hau trai pen so bha de hau trai tu ai ke jingkwah ka dohnud ke jong fi la fi kwa ban yo ya ka beneng utrau ai ka beneng fi kwa ban yo ya ka jing suk utrau ai ke jing suk ba ka beneng kam de hadu de le beneng ka beneng ka wan nadu menta ka ba fi dang dan hang ne ke jingem fi experience ka beneng fi mat ya ta ka jingkemen ka ba palat ke jing champang bar ya ta ka jing suk ka ba palat ke jing champang bar mat menta kam de hadu de poi beneng mat menta manganget ya kata tapi pediang you try ko menong pen em jong fi finom ya shu ha ka do an fin ya ha men sim ha ta men sim yo ta ka ja kam lu fi la hon yo ta ka jan ko fi la hon fin long brio blay fin long brio ba dap ta ka jing kemen fin dan ka no ka tension fin dan ka no ka jing sha ban ben ka jing sha le ben ha ka bor soitan ka bor jing dom ma soitan la fi la pediang yo jisu ulong tang kum ka pui ha ka kejat ke jong fi la shu ban le ken rat halor ke jing jong fi la shu ban le try kli halor jong fi la fi la IT la de how try jisu la long try jong fi ba ding ta kwa ba fi ke ne ka sngi ka ma ta ngai plat di fi de ke jing ke jong try ba ding ta try ong la fi pen so bha ya la de how try ba ke jing kwa ka dohnud ke jong fi pen so bha IT no ya la de how try pen so bha si sha ba ka beneng ru kan so bha utrai no ai ke jing kwa ka dohnud jong fi ba utrai ong an pendap ru ya ta ke jing perkhat jong fi baro ke ka fi perkhat ta fi perkhat ku musam lau bala kala ka ba mut ne ko mutau rang ba bala kala mut ne ko kita ki bala kham temen ki bala kala mut utrai no ai ke jing kwa ka dohnud ke jong fi fin ki khon ki jong fi ba ki bet ki biang ki khon ki jong fi ki kiu kin khon ki jong fi kin long ki ba teng shan ha ka buram ke jong blai ba fin ru kita ki khon pateng ke jong fi bakiru ki kiu bakiru ki bet ki biang bakiru ki long ki ba reu blai ki ba ki jam sim dan da ka bai pat ke jing tengen ka bala pentengen ye fi anda ha fil atmen fi pe ki jing khu ki jong blai ki jing jong fi tadeng ta ne de ka por ka ba fi pen song ba yo blai ka long ba fin invest ke jing ke jong fi ha utrai ta pen song ba ya la di ha utrai on ai ke jing kwa ka dohnud ke jong fi ba ka babel ka ong ye ta to IT ya la ka lenti ha utrai to shania ro o te on pen long ye ka babel ka kren ye ta IT ya ka lenti ke jong fi ha utrai onom ya start hi onom sngo ba pinang pi tiplot ik baro IT ya ka lenti ke jong fi ha utrai came step IT ya la di ha utrai fi tia la mi fi IT ha utrai ya ka lenti ke jong fi ka mot ya ka ba fi mut ban le ya ka mut ban rai ha ka gm ke jong fi am IT shoy ka ta ha utrai pen be ka lenti ke jong fi ka babel ka on ka ta don ka lenti ma ka be ha breu hndre ka ba kot ka long ka lenti ke jing yap ta ka jing pe ka khmat ka ba biang ani i jing ka khu ba ani shu pe da ka khmat ka ba biang lut na dang sedang hndre ha ka ba kot plop lut na dang sedang poi ban sa ka jing yap ta dei ta IT ka lenti ke jong fi ha utrai ka fin IT kum lo ka mut fin IT ka mut fi ya ka kum ka tien ka jong blai ya ka kum ka tien jong blai ka bo trai ong em ya kum ta ya ka bo trai fi kai le kum ta wan nom le start da la ka jong ka jing mut ka jong fi ma ka dohnud jong fi kham shukor bani ki baro ong ka tien ka jong blai bo ta bo ya ka jing so ka dohnud jong long biet ong ka tien ka jong blai ta dei ta wa jule biet wa jule start ta dei ta IT ya la kelenti ke jong fi hau shania ro hau trai o breu shania hau trai da lele ru onom babe da lele ru onom do nam
Ubreu bersyania utrai ulang belah kerku. Ngai utrai kerku ifi IT ke lenti ke jong fi utrai. Syania ro utrai ti un penlong ia kata ke lenti ke jong fi ke babel ke ong tu IT la ke lenti utrai tu syania ro u ti un penlong ka lada phi pila IT la di utrai am un penlong ba ia ka bom long ro un penlong. Ia kata ka bom la along ro am un penlong ba te. Tadeng ta la pila IT ke lenti ke jong fi utrai un penlong. Kenal Joseph kat banganan keren ni ke por Joseph ulang prime minister mau dia ublei bo penlong yu. Nama rada ublei wan ra ia kata ke jingker khu kata ke news nem. Pala rada ublei wan ra ia kata ke jing terkong ni kata ke nem sneu ke news nem unam long prime minister. Rada ublei shimla ai kata ke jing pot sneu ha uni paro am. Rada ublei shimla ai am. Joseph dalele ru unam la ban long prime minister. Dia boleh ai kata ke jing pot sneu, dia boleh penlong shisha kata ke jing pot sneu, but deng tangi i ke jing kentiu, ha ke jim ke jong Joseph. But deng tal la fi yat, but utrai, la fi im but utrai, fi pensong bhai la ha utrai, fi shania la utrai, un penlong bet ya ke lenti. Ka bom la long ro un penlong bet. Dei ta don preng fi ke ni ke sngi fi sngo komba, fi pang fi tom fi do kam do jam. Fi dani ai ke jim ke jong fi am utrai un create ya kata un penlong bet. Kalau utrai udan am tak biang ke jing ke jong fi. U Petros tong dok Khubor sibit yo rabu jisu wan ka ling ke jong kata ke jar ke betli ke dap shisha bat hadu manda selai kata ke ling ke jong hadu bala jan ngam tak. Kada selai ke jing kerku ada yang tak utrai pelong buat ki dok kha wan kata ke jar kum ju aga ling ke jong Petros penwan ke jing kerku ke jing ke jong fi. Ada yang tak ke jing kerku na ini kin wan la kawan kin bitna la ke bitna ke jing jong fi. Kajing ku kan be fi ka kam kan be fi pada yang tang kwa ban fi la pen su bahai li utrai dan pen ju fi ni ka por nga kwa ban ong ba dan pen ju fi ong bangala kham yau ke kerta tip ngan yo ngan yo breu nga kwa ban ong fi la pen su baham bleu ai fi do best ngi best tam la fi la pen su baham utrai tip ya ka ba na ka ba tam man ai fi la wala ban ai kat ya ka beneng wala ban ai kwat ya la ka jo ke jing em kan e yu ban ai tau breu ke jing em ke jong fi. Tadeng tal la fila angnut si saban yo am utrai ha ke timing ke chun ai tak da wat ju kerkie wat ju snow ba filang left out ne bu fila sa e no ne fila sa kan tat ne fila sa din ne fi la sa kum ta ba dan manom no internet fi ko am no fi udan no internet tadeng ta fi wan si pertai na mar fi mi na obreo tadeng ta dan lupa ta obreo ba fi mi dan lupa we inkrong nam ta jong fi ngai utrai sa pin kendo fi stang shen nang ni sikmat what could slide ngai apa fila pen sobha yala de utrai ai ke jingkwah ke dohnud ke chong fi pala la fi kwa ke kam ngan sawan ke no ke jingdon kam ke fi angnut ke jim ke fi la fila em man pen sobha bi yala de utrai em ulale be kata what could slide ngai kwa ban duai nam ta jong fi ke ni ke por ke menta bat dona preng jong fi ke bat pediang yu jisu pediang no menta pediang no kan baka por ke dan trai la janwan non por show pen song bha te la di how try kamu la fi pediang di try fi yo ke jing song bha pediang no ke perthai ke nam la ai jing song bha fi ki nyam ki kom ki nam la ban ai jing song bha fi pediang no kwa fen ra ke ti ne fi la ban dem ha ki khosi ke jong fi ke ne ke por ke menta dem kum ka dak pen rit de pen dem yo de khmat jong tra ngi ne dwai ha ne ke por ke menta dem ke khosi je fi ra ke ti ra bra artli kum ka dak ke fi sarandar de khmat jong blai Fila ong ini kan pian bat nga ong try jisu. Nga iet ye me. Nga marmala iet shpaya nga. Apdiang ye me hagan ikas ni. Kumunong penem. Maap iki pop jo nga try. Melong suim jo nga. Ba unong penem jo nga. Nga do banta kas ni. Hakateng jisu. Amen. Fila apdiang yu jisu. Nga songo ki angel ki latho. Hakateng ke jong fi haga kitab. Jong ke jing em habne nge kwa ban dwai nam ta jong fi ni ke por ngan da bless fi o try shau na kerku ya ke jing em ke jong fi fila ban ra ke fi ni ke por ngan ni dwai try ni ke por ngan kwa ban dwai nam ta ni kon ki jabe ki la pediang ni me ko try bikin nang yat ko kan ra try na ke jinget ke nang yat na ke bor na do man ta ho ki jing pe choi kin dan kita ki jing tin jo ki la ban wan re try me pen yang scam ni ki kon hado ka bakot me blas dang ya ta ka kam ka ba hapo ki ni kon ki long ki be yai ne me long blay be yai ne go try hado ka bakot try ni kon ki long ki be yai ne hado ka bakot
mà mèo bla khát ya ki mà long ở bây nè đuôi người cái khu ya phi ở bên năng cái khu pin long cái đào cái chính cái khu ya cái bồn ki men sim hallelujah nằm ta jong phi họ pin bắt yo cái cắm đuôi bảo news năm ban wan pin yo cái cắm hallelujah nằm ta jong phi phi la kmi lan ti bảo pin ya kendo yêu breu cái em cái jong phi ngay news năm ban wan pin ya kendo hallelujah cái tên cái jong tra hallelujah dan preng jong phi ang nuột ban pin yo khôn yo ti lại trong kha là kham slam sun snem dan ban nhau snem dan preng phi khat lai snem utra un ai ki khôn happy now ni snem o banwan nganget utra o ngan kar khu ya phi hallelujah dan preng jong phi dan ki jing ang nuột ki ke jim ke jong phi nganget happy la yo utra ki jim phi utra un penlong ya kata kalenti ya ke bomla ha utra ki baro ki long ki bala hale un penlong ya kata kalenti ka bala khang lenti utra un penlong kalenti ngai tran kar khu phi ka kam ka sawan wat ya phi ka kam bal ki jing kar khu ki wan buat na dien jong phi adwa kar khu phi hallelujah ka teng jong jisu ba ka jing sup ka jing kemen ka jing tengen ka jong trai kan wan don preng jong phi bapang shitam ro buk ti ka jaka phi bang ha ka teng jong jisu ngin dwai hallelujah ngai ko tra ha ka khlep mat hi ka jing pang ki kan ria ha ne ka khlep mat hi ngi ka kam ba ka jong me trai hallelujah ka tot ba ki khon ki yo ka jing pen khia dan preng jong phi pang ka depression utra pen khia ka depression ka anxiety utra pen khia ne khlep mat la pen dekut ya ka jing pang ka teng jong jisu bana nasret hallelujah la pen dekut pin long bala like luit na do menta kan ka kiat ka bate feel kan like no pin long brau shu ka kiat ne how drugs ne ka kam auria ne ka kam tanglang ka thok shukor ka jing em ka ba huri urang kren ka teng jong jisu pin yo jing pala ka yeng ka ba huri ura ka yeng ka ba dan ta ka jing yu au ka ta ka yeng ha ka khlep mat ka kren tra pani tra ai ka jing sup ya ka ne ka yeng ka jong fi hallelujah finam khuslai utra le ki kamba utra le ki kam ki ba kraw pala ha ka ne ka yeng ka jong fi hallelujah ni usnam ban wan le usnam jong ka jing kar khu usnam jong ka jing sup usnam jong ka jing kman tra kar khu ka teng jisu amen amen hallelujah ai ngo me try hallelujah ai ngo try tra le ki kamba Pila phone pila man rosin ke jakang yo ban dua show if you wa bangin yo ban slop akhrien ke jong blay blay ko ku in sa siampat klishbon amen